Ka jing nang mi jong ki jingrwai film lane ki music video ha ki ne ki khandiat banai kalalong ka we na ka ba ngila banong ba kala kantiu ya ki kam film bat ki kamrwai hapo kari khasi khamtam nari bhoi district. Kane ka pni ya ka jing shlor bat ka jingla jong ki khon samla ban se ya ki sap jong ki lengba ka jing padan kam ya ki kor internet jong ka juk thamai ka bangi tip kum ka YouTube. Sa ka we ka jingrwai ka bala pen khre ban penlai paj ba no sa kawai ke jingrwai ke bala pen khre ban penlai paj ba no ha ka khat ar tarik menta ubnai Oktober arjar arpau ha ka por hnyo baje janmet kabala ai kerteng ngatrang yapi ha ka YouTube channel kabala bu kerteng 4 Pillars Khasi Production ha ka ba ya kane ka jingrwai latho ya ki kentin bat kum juru laisana ya ka sur jingrwai da I wahun shisha singkli ibade iwe na ki nongrwai na ribhoi district ha ki babun tli ki jingrwai bhoi bat kum juru ha ki jingrwai khasi bat usamla edi marwen bat kabala shimbenta da usamla siljrang ar marak kum uteng shop bat isamla jaslin changpliang kum ipuran bat kabala penmi da ka 4 Pillars Khasi Production uba shop starwells im kumu director hakaju kapor kumu videographer bat kumu editor uba wan bet changpliang kumu choreographer